In pulih ke gospel jom Matius kunong barusan ke dekot ke ba arpo pra abat arpo kendai bat lai po min pulih shwai arpo pra to shim namar gata ga talen no u to ayeka hauta ubadon shipo talen haba ki brugi pulih gini haba ki kristan ki pulih gini dekot ki shepting namar ki perkat kumni gong yole se kini ga talen ga bangadon ladangam padon kami ka kan saja no kunto blay shim ye ka nata un ayeka hawai paru brio tidan shibun ki brio ki bopule kini bar ki shepting bar ki sngo guilty kisngau saram ki bopli nata ke ong ngam padon kami ga talen ga bobleu ay bat ngam tip ke ga talen ga bobleu ay nga let's say don hi ga talen ga bobleu ay nga tabang tip don ki brio ki bopule ga bible bat ki pelong ye ka hakata ki mud ba ka keren nama tajong ki personally bat habaki le gumta kan wanra ka jingsno rem namar don shibun gibru gitu giba bapli ki bom don sap kinong ngatangam tip ka sap kan don so kin sngo rem pli bat wat gitu giba tip ba ki don sap tang ba kim yo por ban practice ya gitu ga talent jo ki te kan ja no bat kinong boleh la shim ga talent ngatip ngadon tambang panon kam don kata ada urkom berkat jeng ki babon ki brio ngan ye thopi hane ga sngi log be baga talen kam don jinga de bat ka sap ko pong ka ba pidon le ne ka bangadon kam don jinga de bat ki sap ki pong jongi ngan pensisai pi ne khtin jomble kane de ga parshi bo jisu ye tho na do no barbasan ka khot menengkong jong no barbasan ter u ong ini khtin ngan penserie me ge hima oblei bakalong kum kishipongut ki thesoti san gi bastat san ki bebe san gi barai gi umpniang gi pandap umpniang gi khulpi jongki sangut ki bomra umpniang ban pandap gi khulpi jong serak jongki ndabo knowledge kurimuan kido gi sangut ki thang gi serak bat kilai ban kendo knowledge kurim kini gi sangut pat ki bebe kim don umpniang kim la ban le kendo yo knowledge kurim bat kim ito yu na kim don jingshai ka poy khot khat sau jusuong ka longro kum sapa ka longro kum uwe briu ubale chigri bajingai ka khot ka khat sau ka long kum uwe kum ubriu ubale ke kita ka long kum ubriu ubale chigri bajingai ka hima ubale ka long kum ubriu ubale chigri bajingai na ta khot yi chigri jing u ban ai haki khot ikalai ngot shikri ju ban ai ki ya ki mar ki mata ju ye ke jingdon gm ju lene ki pisa ju ta ga de khot khat sa ka babel khlem ong ai he ki ye ga talen sabar khot khat sa ong ai he ki ye gi tiar ju ngan pulishwar bible phareng jonga kong he delivered unto them his goods u ashiki ya ki tiar jongo u ashiki ya ki jingdon gm ya ki margi matala ne ya spa po jongo kat khot kasan gong don bo ai chi po talen kemut don ki bo ai nakini langot how will I ya ka ne ga jingdon gm jongo chi po talen kemut ka talen ga de jingtho kajing teu lara kade kilo ar kilo 10 kilo san 10 kilo ne spa le ne sejar ne sila don bo ai shipo talen mo shipo kajing teu jong kata katiar jong katin talen gam de katin panar gam de katin kasi gam de katin pareng katin talen gam de katin Jew sorry katin Greek ka bakran Jepang kajing teu ngi bang puli bible ngim da puli kam jeli kang yang talen nomor ko sap phong no kam de sap phong ga talen ga de ktin jongi greek haba ki kren Jepang ga jingtho la ga de ga jingtho ha ga kilo la ga de ga jingtho ha ga leng pisa ka bon ga duna let's say po arpo san po chejar ka ta ga de ga talen
Lada kade si kilo ar kilo sanpo kilo si jar kilo si kuntal kemuat kata kade talen ka bakran Jepang ka jingtau ka bakran Jepang ka jingkia ka jing sting ka jingtau to ba pintip kapanya ikani nam ta itu beli school ke le tai be Google ta what is talent ke ga talent jong ka Matthias Arbusan Kanriu Katsan people yang to katalen kamdon jide katalen gede ikhtin Greek now smuto ba manta gisngi habangi ong talent ngim smuto show ba gede ikhtin Greek ngim smuto ka we pat gurukom ki pareng ri smuto ka kumbang smuto ka bakren Jepang kasap ko pong nak ta dang yong ka jantia got talent kemut kasap ko pong jong kibriu kibadan po jantia ke American Got Talent and ke British Got Talent and kupat kum ta ter ngi ong ikini bat ngi keren Jepang kesap ko pong jang kibriu don gi bob don gi sap ko pong ban roi kesap ko pong ban tem memput kesap ko pong ban shat kesap ko pong ban tho parshi kesap ko pong ban tho poetry kesap ban rap ban tung kesap ko pong ban bat kum ta ter Herega talent hage porjong jisu arajar snem manswa ka talent kamde kumbang isu tho eka manta wat ka English ka Bible jongar ko ong talent hi namar ka de tin pareng so tenre kamdo hare pim tip pim de ban perkat ba pareng hage porjong jisu kren pareng no klem kren pareng kamdo nge tin pareng hage porjong jisu ketin pareng kawan hadin le si ku man san hapo new spas nem hadin jong jisu ko sami kene ketin pareng kade be sui khle lang bar ketin Germany ketin France pran ga bang yong na da ketin Belgium na ne ketin Latin bat kentup de ketin Greek so kade ka ketin pareng kade ba shu develop kade ba shu kabadangwan hadin pat so habong talent ka Bible jong na gong talent kam na mut ya gani ka ya ga sap pong talent ka thau Jepang ka to ga jing thau hagitu por le sela da ka de ga pisa ka de ga thet kin ong ka dor jong ne u tiar ga jong ne ga tiar jong ne mosi long kata talent ka dor jong long kata talent kata de guru kom kren jong ki Greek hagi por handai wat hagi por jong jisuro ki ongum ta mda ka shai so jisu yu tu ong ka himau ble ka long kubu briu ubadon ubalet jing le chegari be jingan ta khot ye ki briu ban a ye gi jing ban a ye gi ne ki briu ye ki shekri ju ye ki jing don jing em jo sap ka khlem ong ka a ye gi telen ko mu ai haki ye ki jing don jing em jo his goods ye ki jing don jing em ju let's say kala pande ka pisa let's say kala pande ka jaka let's say kala pande to ban suk ban perkat ngimut mudur mentau ai pisa don bo ai si polak don bo ai si sanlak mata don bo ai silak si potalen santalen bat si talen so gine ki une bo yo pediang spotlen ulej bat u khayi u kamai u permi pisa na kata spolak ulej kamai ulej seng business une bo san talent ro une bo san lak ro nang ta ulej u kamai yo u sei so haga kam business yo une bo si talent pat ngam tip haga no dur ngasu berkat kumni let's say bo udom wong balu ai ngatang si talent balu ai kine gi we si bon ngapat ai tang si talent tele se kami na gajing so dom ro ta bo pliu shule so thaj ban le seng business ban le seng kamai gaji de kata ka si talent de kata ka si lak te ule tep ya ka khando nda ba kapor ka poi uneu kenrat uwan ban pek la kumno ki le bat kini ke pisah ke bo ai ki bat kini ke talent ke bo ai ki bat kini ke jingdon jm ke bo ai ki u ai kat kabon hawe ai bon hawe ai san hawe spo hawe san hawe ai kendet
So kini kiba uni ba shpawan wong ko kenrat me ai nga shpo ngala pendon kami kita ka ba me ai but ngayo yo nong uni wero ubasan uong gum tahay ong pendon kam na tao yo nong but uni jisu yutol pa jisu yutol ong neutral ong torung me shagata ka jing kemen jong u kenrat jong me upoy hau ne wakadu uba silak uba sitalen wong ko kenrat ngatip namar bende mede uba besni ong ngamtip haganu dur ong besni leksi bo uyo ibo ai utang kendiat wong ngatip pemede berunar kata kade dekot ke ba okay tong ban muslim to ngatip pembede ukenrat uba runar uba sniu bat uba ot ya ba memsyam lebet na kata kada ngas ngothaj ban lej panon kami kete kisila ngat tetep ya kas ba khendo uneu try jongane ke pisa uang metip bangade ukenrat uba runar metip bangade ukenrat sangaba ublei unding de ta mo kane de danga parsi yo piong oh na ublei de ta berunar de ta sniu no kade tang ka parsi what cina doktrin dagi parsi. So, uong yu metip bangalong gumta. Hag jeka pemilih tep syabang bangan yo yaga try but yaga kan mi sud ro but bangan yo orang kan berkesud deh. Henry minta milih tep yaga sepok kendau. Kad khot ke belai po kong to shim no bread no yo ni u syekri bom mentoy u syekri bom sei so. Nga ong kanang ini nama Bible pereng kong gas the unprofitable servant. Bread no yota usyakri bom sei so. Syaka jaka badom. Bahangta kalong ka jing yam bat ka jing lanyar kum dai beniat lene hangta kalong ka jing yam bat ka jing kriat beniat. Kemudian gini. Ujisu kulam itu kana sepang kisap ki pong jangi. Uya tu kana terleter haga gospel jomati or sepang ga himau blay. Ong ke himau blay kalong kum kejar ke himau blay kalong kum kejar apa pi bread ikan atau pimtip kat ke bangat pi tan ni kejar na takat bangat hang tu ngat ke ding ke mau ke ngat ke dok ka ngat ke tu ngat ke ngat bat ke pesen bat ke jekoi ru nang ta tang ba lum ya ka tu ba pi kwa lum tang gi dok ka bread de gitu ke himau blay kalong kum ta ke himau blay kalong kum kan thai ke beshat yo kpu nang ta ke himau blay kalong kum briu ke ba jaka do no suka jengkana da sar gi ying jaka hado bakalap himau blay kalong kum pakum da terter ge himau blay kalong kum briu bodon ye jing khawai ta kon jo ge himau blay kalong terter ge himau blay kalong kum si phongot gi te sati sang ge be sang ge start bar ge himau blay kalong kum we briu blay chigri be jinga ban a ye gi briu ye gi pisa pelan jo baru a ki how we a shibon shipau gi talen wa san talen baru a we udang keren sipang himau blay pitrai I mean, kalau nggak besok komik ban perkat, hadin bau jisu ka pang himau blay ban nang tabum out of the blue. Kamonri sendet tu keren Jepang hisap ke pong jangi. Kalau ke jing pule Bible ke bom da yit benia ban perkat bau jisu ka pang sap ke pong jangi beriu. Bau ai haki ke sap ruai tambah ke punon kam so kasep no. Kani ger kompule Bible kumne ge ger kompule ke bom da perkat ke bom da kapan pule jiliu ke bom da pule ba Jisu ka pang ge himau blay ong himau blay kelong kum ta himau blay so ga talen ke yeng nama ta himau blay ke himau blay don bo ai ka how to briu ka tu don bo ai ka briu ka tu don bo ai ka tu baru orang tekor baru peran namar kata uneu briu ubom ler uneu bayo silak pendon kam uang kumne shim ye kata talen no shim ye kata te ka himau blay no shim ye kata ka pisa ka bala ayo kata talen silak aya ka hota bod don shipau talen balai haban ayo bod don shipau talen namar to bishpau talen ula ban pensai so ya katu talen Amin ya kata pisah. Utu bayo shipau talen. Ubala pan pendon kam ya kata nak kata dau ai hau tu bala.
khot ar kundai kong hau tau badon on ai hau tau badon on ai chu bu on yo khambon hau tau bom don on shim no na u wat ye kata ka bodon sau khi khle ende la de pim so to ye gene bagadai pang hima gi beneng kulmar kamut kumni u tau badon u ta on ai hau tau bodon u tau bodon de tu bodon chipo on ai ka u on shim no na no tau bom don u tau bom don u tu bodon chilak ken bepli kamut nde bom don ji sha u bo khandiat te ke jing don jo u bo khandiat ka talen on shim no ye ka tu na u nga padon kam tin khandiat ka talen ngai pisang tho wat so tho bakla kamut khandiat ka pisah ken khandiat ka jing don cm khandiat kata ka tiar ka bo tau kenraru ai so shim no yaka no u ai yaka hone balai shim yaka no ne ushit talen shim yaka ne ka bashitalen namar une umde ubasai so ubri uba nang male business ubri uba nang ban pentrekam yaka ne ka pisah bang ai u nagata ra shim ai ka to bala masai so kane ka yeng namata ki arja kibriu ki bala ban pensai so ek himau blai ki bala ki bomla ban sumar zuker ban pensai so ye ka hima ki beneng ne himau blai pi pule hagal nong ba arwe khot ba sa pulai ji so ukrenji parisi bod ong ye hima jo blai on shim no ye ka na phi ki parisi on ai no ye ka ha ka wei pat ka jat ban riu ka bala ban sai so kham palat ban ye phi Matius arhuwe sapulai jisu kren ni parsi on shim ye hima blai na phi ki jiu on ai ka hagwe par ka jat menreu ka badai ki gentle namar ki kila ban sei so ki ai ki ne ki chipau ki ai ki ne ki san ki ne ki dai ki bri ki bala ban sei so hag hima blai ki bapen don kam ya ka to baro ka ba blai ai ki ya ka revelation ka jimpan pau ka blai ai ki nang ta ki dem diap ban yai minot ban pentrai kam ye ka hima jomblai utopat ba khandiat bapli balai pentrai kam em namar ka jimbishni sapa namar ka jimbishni ubishni namar ba yo I ba yelade yo tang khandiat ye ki wei paru ajibon so bishni na ka jimbishni ka dai ka jimbishni ka dai ka atyar ka ba penjot yo brio pibishni kam khata ye ki wei pibishni ka khata ye phi so new brio ubishni bapli namar ba yelade yo khandiat hak jaga bon le pendon kam yo lang khajak em snau bang tang pen em kam le so uperkhat kum ta na ta daw le tep ya ka baru jisu ong bread yu shaga jaka bodom tliu hang ta kalong ka jingyang ba ka jinglan yar kum dai penian kani ka khtin ka jingyang ba jinglan yar kum dai penian berbor ka apply yagi parisi berbor ka apply yagi jiu ta de kon haga bible haga test haga gospel jo Matthews ong haga gospel jo ugol nong ba pra ka khat wei khat ar uang haba piyo iya ki wei pat ki bri bagi shong lam baru Abraham Ishak baru Jacob hagi hima blai ya pi pat ki jiu la shop no shabar hak bar hang ta kalong ke jiam bat jing kriat benian Ukraine Jepang ki jiu so mano bashong shaga jaka badom mano bayam na shabar jong hima ki beneng ki dei ki parisi kidai ga jat penriu ka bom sai so de ga jat penriu ka bom sumar ya himau blai ban ngala de hikai gene ji sha ki bri ka bom sumar himau blai dai ka jat penriu jiu ngam ong ba barok don sibun ki bri ki jiu ka sumar ka re kum ka jat penriu kim sumar ye kanina ka ta da la ai ka sha ka jat penriu ka ba sai so khamot ka dai ki gentle so on shimno ye kan ga himau blai kamut on shimno ye gani talen ga bamedon kamut on shimno ye gani name ka himau blai namar memla ban pensai so himau blai on ai ka how tu bala ban sai so utu la don lepa tang bon nai at sho on nai ai penlang pat hau aka namar ude breu balar kam so ka talen gam don jing ade ai bat kisap ki phong jengi ka dei ka parshi ka bakran chepang ka himau blai pang ke hima ki beneng ngim don hok ban sngo sorong bangi yo sipo ngim don hok ban sngo sorong bangi yo
shitalen lening im dei ba sngorem ro bangi yo shitalen don ki briu ki ba yo i ba ki wei ki kam start ki kam ha ban hikai ki kamla ban hikai palat ban ki am ki bishni haga himau blai sapa haga himau blai ka badai ka balang jong haga himau blai don ki briu ki ba yo ji pen pau kambon don ki briu ki ba yo ji pen pau khandian na ta uto ba yo ji pen pau uyai dem diap ban trai ban trai met ban sem ban post ban trai si tom nam ta ka gospel nang roi uto pat ba yo khandian em haga je ka bon trai si tom bon ong te ngal khajak ayo dat ngan hap trai si tom namar tang khandian khnamba ngan la ban saiso ngan hap trai si tom haga je ka bo trai si tom ong khajak dang sedang lam sa hoi tang sedang lam sa bang ong so ulai tep ya ka hag hima blai don ki kum gine ki biro so what ye bishni yo ba pi shu yang na shabar na sajingai ban yam bat pe jaw dot yo shu potalen bot yo san talen kan mau ba kam de ban hab hangi namar kene ki de ki pang hima blai kam don ji de ba so pon jingi so nam ta ki to ki bri jo ki badon ki to sa ko pong so pa padon kam ngam ong ba papinom i padon kam ki sa ki pong jong pi padon kam ki sa ki pong jong pi mende padon kam e talen jong pi tambah kene ke talen ka ba bible ka keren kam don jinga de e bat kene ke talen jongi ka bangi perkhat ka sa ko pong jongi ka de ka hima jong blai